Hakakerteng ukpa badukun badumen simba kuet amen. Gijing duai min miet. Shua bangin le tia no. Kumikun Kristan. Tungin aingu ya oble trai kenrat na kabenta gijing ai baula ayengi menta kesngi. But ngin pan mabru na kabenta kilai kilet jungi. Kitam kiduna jungi kibangi lapis musi ya oble lingba. Kijimut jimperkat jungi. Kiktian kikam jungi kiktian kibangi keren. But kikam jungi kibangi le. But ngin IT hau ya kababaha bangi lale. Ngin sange shipor ban kimiyet yala kamin siem. Ladangi sungoram na kabenta kinu kipop. Tungin sungosi na du kudonuat bat ngin panmap na utrai. Kajing duai kajing sungosi. Koblei ko kenrat junga nga kuslai na du kudonuat. Babon sien ngalapan sungosi yame. Uba baha uba iet bat uba halor tam. Ya uba ngan iet na lor ki e baro. Ngan isi ya kapop bat ngalakut jingmut ban pinbait no ya kaching im. Banom besusi syu yame. Ngamane yame. Koblei junga bat nga iet yame. Da kodo nuat junga baro. Ngas ngongu yame namar mila thaw yanga. Namar mila pulong kristan yanga. Bat namar ba mila sumar yanga hakani kasngi. Tumap yanga ya kabasngiyo kabanga lale hakani kasngi. Bat lada ngale ay kababaha. Tu pediang sungobha yaka. Tu sumar yanga habang ngadang yo atia. Bat tu pelat yanga na kajing sniyo. Kajing ay jongme kanlong barabor bat nga. Kibahaying hasam bat kilok kijor janga. Amen. Kaburam hau kpa bat hau kun bat hau mensiem bakuit. Kumbalalong kabamening kong kumjuk menta bat barabor junom la junom. Amen. Kublay kus iem. Kukumi kajing isnay. Kujing im kujing tiang. Bat kujing kermen jungi. Kublay shapa ngi aperta. Ngi gikuan jong ka im. Yagi bala perang kampar. Shapa ngi uat. Daga bale smusi. Bat daga bayam hakani katam bajaw man. Tuban pai tukum ta kunang sait jungi. Yalaki kamat bis nay jong pa jungi. Bat nadien kani kajing perang kampar. Tuban i hangi ya ujusu usok bala gurku kupo jong pa. Kumaria tisti basbun bajamnuat bat batiang. Kukumi ba iet kumaria tisti. Tu yarap yanga ban pin imyala kamin siem. Kukumi ba iet kumaria tisti. Tu yarap yanga ban pin imyala kamin siem. Kukumi ba iet kumaria tisti. Tu yarap yanga ban pin imyala kamin siem. Kublay kumaria kabadap daga jingay ay. Utrayon dan bat pa lagur kuya pa napding kikintay. Balagur kuyo sok po jong pao Jesu. Kumaria bukuit kukumi jong blay jadway na kabenta jungi kinong pom. Mentab at hagapor kajingap jungi. Amen. Ka jingduay kiriyong ngay. Nagabenta ukpa bukuit bat ubishop jungi. Tuyada ko tribe at tiarap ikiban sharaya upay jong me. Nagabenta kilingdo kiriyonyam bat kinong tray balang jong kaparish jungi. Tukurku ko try kajing tray jungi. Nagabanta ki kimi pa ki lok bat kinong le bha jungi. Try to take her high gajing e jong me. Halor ki tu ki ba iet yangi. Nagabanta ki tu ki ba wat shidaya me. Konong sharai ba baha tu kot lamiki. Sha ka sem jong gajing long kapa jong me. Nagabanta ki tu ki ba sha le ben. Ki ba duk bat ki ba pang ha ka shnong jungi. Konong sharai ba baha tu yarap bat tu kan pa miki. Ai haki ka jingkot jingkia met bat min siem. Nakabanta ki samla samhoy jungi. Tu yalami ki ko try haka linti ko hok ka jingminot bat ka jinglului. Nakabanta ki balaklat no. Ki bahaying hasam jungi ki lok ki jor jungi. Bat ki ba eat baton jungi. Ko try to ai yaki ka jingjat hait bom jugut. Bat ka jingshai bom jugut kan ting shain haki. Naga jingkang du jok. To polite ko try kimin siem junkie kinja thai haka jing suk. Amen. Kohen men ko para hashwa bangin do asngo yaga jing puli na ktien jong ublay.
Tungin khot karpat yo min siam bakhuit ba unwan ha ki donwet ki min siam jungi bat ki jingmut jipar khat jungi bagin la ban sngot tho ban shampang yake e ka ba ublei ukwa ban kren hangi iwe pe iwe ka jingpuli na gospel bakhuit kat kum uyo anis kalanong ka bakhat san ka dukot kendai hadu khatwei nga iye japi kumba ukpa u iye janga to yasa ha ka jing iye janga lada pi ko ngo yaki hukum janga pinyaisa ha ka jing iye janga thik kumba ngala ko ngo yaki hukum jong ukpa janga bat nga sa ha ka jing iye jungu nga yathu yakani happy khnang ba ka jing kmen janga kandup long kandup don happy bat ba ka jing kmen jang pi kandup long ka bapura ka gospel jang utrai ka jing yaro yame ko Chris ko jisu ba iye kuble shibun ya ki kintin jing iye jang me kumba mi laong lada pi ko ngu ya ka hukum jonga pinyai sa ha ka jing iye janga banyai sa ha ka jing iye jang me ni hab ban ko ngu yaki hukum jong me bat ka hukum jong me ka long tu ye iye mar ke liang kumba nga iye japi jisu be iye hooi kasuk ban ong nga iye yaki para marjan yaki hemen bat ki para jangi hinrei kamlong pat kabasuk ban iye yaki nadu ko do onwat jangi kutrai ban long ki kristan ki bajanai ban kemen barabor ha ka jing em jangi bat ba ka jing kemen jangi ka dumlong ka bapura ngidai ban ko ngu yaki hukum jong me ban iye jame bat ban iye yaki para marjan jangi jisu be iye da ka min sim masngoret ngigar pat yame ba min ai hangi iwei pa iwei ka jingai e khnang bangin long ki kristan ki ba ko ngu ya ka ktien ka ba em go jong me ki ba ko ngu ya ka hukum jong me bat ki ban le barabor ya ka mon jong me yarap yangi jisu bangin long barabor ki ba jam nuat ki ba sngoret bat ki ba khuit ka do nuat khnang bangin long ki kristan ki ba janai bat ki ba kemen ai ba ka jingai kristan jungi kum ki catholic kan long ka nuksa ya ki wei pat bat ban kring shibun ki min siam khamjan shame ni panya kane da ukris utrai jungi amen na ka benta ka jingtmu baha jungi iwe pe iwe ni ya duwayang kukpa jungi uba habneng kalong ka bukhuit ka kerteng jong me kanwan ka hima jong me kanlong ka mon jong me ha ka kindok ba habneng tuayangi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi baltumap ingi kiring kaung jungi kumbangi ru ngi map igi bale sniu yangi barwat dalam ingi sha ka jingben shoy henrei to polite yangi na ka besniu amen kublai ko Maria badap da jingai e utrai non bat phala rukuya panap ni kintai malagur kuyo so ko jong pau jisu ko Maria bukuit kume jong blai to duana kamta jingi kinong pop menta badha ko por ga jingyap jingi amen kaburam haukpa badha ukun badha umin siam bakuit kumbala long ka babaning kong kumju menta barabor jinom la jinom amen kudonut bukuit tam ujisu to isne yangi kudonut batalam jong ka Maria to duana ka benta jingi hakkerteng ukpa badu kun badu siam bakuit amen en yaro yo Jesus Christ jinom la jinom amen